duna u paid Khasi ba ïar. Jingïathaid ngin ïaid ki lang mynta ïa u para doh para snam. Jingïatylli ngin bat kumjuh ki bat ïa ka wait ki teh ri. Hoi Raid Nongkhrah. Burom ïa ka jong kiwei. Sarong ïa ka jong la Mawshynrut kin pyni ïa ka riam tynrai ka jong ki Khasi paka. Ïa ka nang ka spah pyrthei. Ban pynpalang rong kumne ngi burom ïa ka jong kiwei. Ngi kyntiew ïa ka jong la jong. Haba ban ai jingthap kti na ka bynta kine ki nongshim bynta kiba khatduh jong kane ka Ramp Walk ha kane ka janmiet kaba mynta. Na Baridua kin pyni ïa ka riam tynrai jong ki Bhoi jong ka Raid Marwet. Bad na poh Umlangpur kin pyni ïa ka riam tynrai jong ki Pnar. Te kumba nga la ong naduh mynne ba ngim lah ban len ba ka ri jong ngi ka long ka ri kaba riewspah, ka riam ha ka bet, ka ktien ka thylliej. Bad ym lah ban len ha ka jylla ka jong ngi ngi don ïa ki jingïong kiba kyrpang la ka long ha ki kshaid, ha ki thwei, ki lum ki wah, ki dohkha ki dohkhnat bad kumta ter ter. Ha kane ka por nga khot sa shisien ïa kine ki nongshim bynta baroh ba kin hit the ramp once again. Te paralok ngin ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingshim bynta jong kine ki 14 ngut ki thei samla kiba la kloi ban